Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ki pulit ka East Khasi Hills District, tang hadien khyndiat por ba ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council ka la weng noh ïa lade na ka jingïakren ïasuk bad ka sorkar, mynta ka step 2 tarik u Lber u Bah Storji Lyngdoh u la shah kem noh. Kum ban shu kdew, u Bah Storji Lyngdoh u dei uwei na pdeng ki nongbud jong kiba wan ïakren ïasuk ha nongbah Shillong lane u PSO jong u Bah Manbha Jyrwa ha kito ki por ba ka sorkar jylla ka khot ban ïakren ïasuk bad ka HNLC. Ki pulit mynta ka step ki la ïoh ban kem ïa u na ïing sah jong u kaba u sah ha Mawlynrei Khlieh Shnong, bad la ïoh ban kurup na ka met jong u ïa kawei ka mobile phone bad ar tylli ki SIM card kaba dei jong ka Bangladesh bad kawei jong ka India.